Wat kaladon ke jing persya, Henry kumbala de ban penbena ya ke jing pentre kam ya ke UB attendant apps na ke benta kinong hikai school. Kani ka latre kam ha East Giant Hill District, but kani ka app kalong ban budden ya ke jing poi biang por kinong hikai, Shaki school, but kumjo ru kapor kabakimi ina school. Hak bay day bat kani ka app u Deputy Commissioner ka East Giant Hill District ulade ban plait pai ba men hak artarik menta ubnai hak jing alang bala penlong hak conference hall ka office u Deputy Commissioner hak blai don rangkat lang u menteri jong ka sarkar jela u ba kermen jela ki wahe isnong batru ki he sarkar. Nakaliang jong umau por haba persang ban bud din halo kani layo ban yakren bat wahe isnong jong kamul hoy uba dinggang yang te wahe isnong lat rambai dongwa uba debor suchiang u secretary isnong lat rambai dongwa uba John Pala lembat kit khot isnong kumjo ru bat headmaster jong ka Cleariat Presbyterian Upper Primary School uba Moonlight Bare kinong hika jong ka Little Flower School bat kiwe Gidai kiro hikai jongka Little Flower Upper Primary School Cleariat. Hai ka biadai ba katu gajing penankam itu GPS map at UBI attendance. Nis ngo kalong ka bam yahap kan namang iklam pat yo training ay. Koi kumno ngin penankam yo yakimo itu ki apps. Bat kawiru rasor kumno ngin tang ni po izat ya ba ki pat ki district jongka state iklam penankam. Lada kidi lada udai bat lada ngin penankam insya Allah penankam lang sar kan barok kawai ke jelama. Ubay ngi kwa ban bu ketinggapat ada sarkar ba ka day ban wat benya dani dan bisa bah ya kene ketingla jongka kanang ba ha hi hanne pa proper Cleariat jo network kat bayi gitu ki bay kat ki minta ki badan sejengai ma network kam dan e ka haban pet bah ni bah ya kene keting jong ni ke Toh, nangkong shop na kumu wahe snong jong ka larmbai dongwa na kwa ban yatho atau kan me shakang kanika initiative ka bala shimdao Deputy Commissioner jong ka East Giant Hill ngala donru akato ka singi balon kanika program kanika apps ka baki khot ban monitor ya ka attendance jong ka hikai atau ka artarik atau ka conference hall jong SRDC Cleariat dengan Shem haka katkum gajin batai SRDC Shem bakani ka initiative ka ba Shim SRDC kalong ka bapha kadon kajing pempha katu kani kadon ka pempha susu dengan Shem ba ladang ngila ban but ani ladang ngila ban pendon kam ni kani ka apps kan long kajing mentoy nam ta ki khon ki ti jongi ba lek pule school bafair badan hapok ka district jongi tam le nam ta kini ki school ke badan senong kendong na i bakan ka app yulupi bakan wanra kajing kala akaba ki kon ki jongi ken yo jimentoy ba ki nong kai ru tam ko badai sepo senong nong kendong in one pista in simkhia kan ka kam bakila sim namar nismo thuk ka kam hikai ka long ka ba kentang ka long ka ba dan kam pan ai jing hikai nam ta ki kon ki ti jongi pa long ka lawe jong ka district bat ka state hi baro hai ni ka por na karpalu na liang udisi badai page ki school bat ka roy ka para po district o sim khiaru ban pembiang ya ki school bat ban pembiang ya ki jondong kam ki nong hikai nang bakiru kin long ki ba interesting ban hikai ban pendep ila ka kamram ka jongki ini por nga kerpat yo SRDC na yo i kumbanga syait kai sini ke snong ke badan sa kendong kam jengai na headquarter don ki school ki baduna aga school building ru don kam ban repair ban persna teng yo i kum tu benda slab ru kajau ki kena kim la ban school ani kim la ban syong ya ki kelas ki jongki haban pepep ki ke school tengah kerpat yo SRDC swaban njai skmat dan swaban urlong ya kani kajing temu ko bapha jong u pan pembiang lut ya ki jing don kamru jong ki skur baro kantam ki jing don kam jong ki nong hikai ka tulap ru ban pen ai ki por babiang nang bakin ta ken ya ki ni nong hikai jongi isu thu ki nong hikai ki de ki second parent jong ki kena jongi terpat na liang ka administrative akan sapa kan yarap lem dan liang jongi ko kita don kum secretary lat bai dongwa ni pau jing sangu na liang disimo tam ni ek ni app day pa pinong kai
nên liang jong ni hingga jentip ke bagian abang ong ide bak nek apps ande tangga bertrain ta ke online la robot bertrain ka na offline ide ke jingkeli ke long ke liang jong ni hai de bak nong kai beli kerja ke nong kai bamla ban wan sa school ak jing bro don ke jingpang jing stom ke mak kerja tak tu ko por ken le kumno ya ke ka apps ini tepat audisi ban theo de kilat nanti marketing tips ke ma nong kai ke don kita bersenrang dan ni kelong kami kejong ni ibadon ki khur ki tengah ni por rahap sistem Jepang dan yang receive de ni on perpat ka an ke ban don ka cingciu ni ban nom kata ya ki beru pada ke por ni perpat ba kemba keren mene kemat te ba nong kai ka sei don bun ni kai ku pa ban ba ni pen miat ke jing kai kata ke yin ke bai kai kam long ke ba fit ni ba biang tum ken hikai tak long ke ba kemat jing don kam jom ki nyok chnong ngai bak tam nak duduk nang alam jok SMC ru dan kam banang kong di happen pendiam cua ya school ya kam dengan school datang kita ini yang kami